Parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pon hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyo lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise Ki samla jong ke balang Catholic Hanongpo Parish Hariboy District ke bahap hapok ke Shillong Archdiocese menta ke sengi ke arpusau trik kula lengkot arajar pusan kelak sedang ya ke Youth Convention ke bakhat pra jong ke Parish Nongpo hakaba ya ke ni ke Youth Convention lak pelong haka sub district Nong Kharai haka balang Shnong Romaseng bat haka ni ke sengi sedang jong ke convention lawan bani sementa haduk kumba sau sepak ngut ki samla ki bulan poi kum ki delegates kini ki samla ke balang Catholic ki bahap hapok ke Nongpo Parish ki dei na ki lai tali ki sub district kata ke sub district Nongpo Nong Kharai bat marngar bat kum ke jing museum ya ke seng samla jong ke balang Catholic lawan bani sementalang bat museum dauma Vincent H Pala ubdeu MP barim jong ke Shillong Parliamentary Constituency haka jing donkan uba Rocky Marwen ukertong yakun election MDC na Umsning Constituency Parish Priest jong ke Nongpo Parish Father Peters Imli Father Saulus Khalpran ki sister bat ki khon samla jong ke Parish Nongpo Parish Priest para kita sini hak kandang bertiga. Narajan yang kita sini buat saya spiritual director ini pada Saulus Khalpran. Sa Bak Rocky Agustin Marway. Yang kesan sama yang kesan para parish ni berkuai. Bahkan ada wabu unggul saya presiden barang bak bersama Joni no. Isamla Shandi Rohan kita dari presiden Bambang John kesan sama. Yang dapat yang kesan tapi kandang. Kremlin, lanjong ke gospel, imam jukun, ya kak tinu blengin, roy makin kalon, ya kak tinu blengin, semapaki donun. Banwan ban simenta da gajing rublai bat khamtan me na dola sai ga sni ku soyo shibun gajing kren gajing ikai to snap kata sa skor pli lagi skor bat pengam jelil ike ba piyo khamtam me na ka banta gajing im gajung pi halagi sni pat ka bakrpang ku bangi lai i hakathim mo kapang na ka banta jung pi penrit yalade Ahmad Ublai kini gajing gentu kini gajing ikai ru na ka banta jungi berobor kecing perit jalade om tang ha kejing long basaba hari kerpang ha kejolong mensim bejungi bagi dei balong berobor ki ba penrit kenang bang ilong ki bakra ketien ublai ro hikai ni ba menu uba kloy ban penrit jalade ublai pen kraw yo niaka ditang kini kentien ai jing ublai ket bok yang pi ki kun samla ublai ndoran kat bat pi nang kar khu ye jing IT ke jung pi la ke jing em bandar menta kerpang hari ke jing em hari ke lai sni kenti banlong ni kata ke jing lum lang bat ai ba kini ke jing doran kat lang jung pi kana ai mensiam pi kana ya lam ni betul nanti pi ke lenti ke babaham la ke sni nalik menta ki program jong ki samla lemar bali ngasoto baki samla ki badon kambha bangin penslor hakajuk ke balong kumukajuk menta kisamla kidei ki leader jong kene kejuk ke pemerintahan bana kejuk ke poro kidei ki leader jong kejuk ke bangsawan telah ada kementa kam klaim ka foundation kementa kam klaim kalawai kanum klaim kata kadau idon kamba ban penslor ya ki samla
ngidon kambha bandon ke jinget relang rangkat hapdeng para samlaro bat ni kum tirangba ngila ban ai ke jing kershan ngila ban ai ke jing yarap ngila ban ai ki advice la don kambha galo kopor te kartahi kaba hakijing imbro kaba don kam tam nihap sim ki decision nihap sim ka rai kade kapor samla ladangi bakla ban sim ka rai hakapor samla la bakla lu baro si jing im ladangi rai ka biang hakapor samla ni biang baro si jing im kata kadau baki convention kum kini ki convention ki sister kinwan ban IEP ki jingkren ki father leni ki nongkren ki bobon ki banwan seobha ngap ba pelut por ba pinam yo kum kane kapor ngala im ha kane balan rupu snem mentang asal tu ba tangkat tu kani ki badon bok ban yo ke jing hikai ladi haskul lani hayung mani lani kini ki convention kum ni khamnyar bagi brukin yo kum kane kalat tapi pilong ki badon bok ban ya kendo ban yo ke jing hikai de ki briu ki ban hikai ki bala ajit ki bala expert bala experience haka jing im ki bala pule bha tapi don bok te pendon kam hok ya kani kapor ba pendon hang ni lais ni kenti kane ka lais ni kala ban penwan ni pi ke jing im jong pi ka baro sirta ka jing im ka bha haka jo kapor ro ngasau tu kalai si kandon ni ki challenge teng kandon ni ki jing yemi kulmar ke jing ya kajia ke jing pembiang bam pembiang tia lene teng ki bobon hendrai kumpa pi ngi dan lagi jong ki dur ngi dan lagi jong ki riam ngi dan lagi jong kar kom perkhat ke jong ni hendrai ke ai ka ba ladang ya per ke jing im kariam ke be ke jing start lene ka no beta ka ba penyeteli ka ba bindingi ka ba penyeteli ni de ke jingit ke jongi ke hikai ni ha kono gorkom bangini iwe nginya rap iwe nginya map iwe kata ka badon kamba hakum kini ke lempung ba teng ha bakum kini ni yo ki experience ki exposure bagi ong mo ke jing yo bakum no ki don ki perlok ki bakam smart baningi leni ki don ki perlok ki bakam hadin baningi ngidi ban rap iwe ngiben pek nuksa ya gitu ki ba kam smart baningi tiga ba smart ki rap ing beduna kin tristom banlong ki ba smart bat ki ba sempang kata ki jing don jong kadi convention ngatrai kan shape leni kan penmandur ya ki jing im jong pi ki samla hakipor ki banangwan sakabay ngai barbor ki experience ki katto kan ni hagajo ko por na sayang barbor ngalapoy nasi ulon berdon bok lapoy keleng ka partai ngalai ki brio keleng ki jaiken rio lade Asia Europe Amerika mat keleng kawai ka badan kam tam ha kijing im kade ka hok honesty kijing le hok bat hagajo ko por kijing slow bat kijing ai tilut kata ka badan kam pikir samla la don hang ni teng ngina ai jengkren hendrai bapai WhatsApp ro don hi bapon ro don hi long kat ro ya ka jinglong ka jingim jong pi kawaman na kasgi habang apek jen mi ka tim jong gani annual youth convention ka baong to pendrit ya lagi hakmat utrai ba sop kentil ya pi sajron Jacob Sao Shipo samla be ka kentin snowrit kani ini ke kentin pira kaba barobor ka jukran ka deiru ka jingsneng kiru temen kaba mangi kum ki khun samla rengkat bat phi ki khun samla bakani ka kentin ha ka jingem jongi man na kasgi kari ka kentin pira ka bangin habban bu hakman bat ki bangi habban bat ha ka jingem ka jongi man na kasgi lada ka jingsarong kawan haswa hangta ka jingjot kala aplupa Hendrai ki kun samla ki bandang bat pensnorit ya lede lada ka jingem ka jongi ni bu hakmat ya jing snorit kanam don kanu no jing ha ka jingem ka jongi bat haba ka mensim jong pi ka don ban pen hapo ya lede bat kerpang hakmat ublei un snap ya pi haba pi ut bat pinam ya ka gerteng masbun ka jongu
te kerpang hagani ke sri kun samla bai kani ke program hagba life skill enter pinwan banya kendu kumni kajinge kendu ke jongpi kadai ke belong spiritual director kamdei tang ma pinyawan banshu ya pedi ya kita ki janki kup jongpi lani ya kita ka sem ka kup ke jongpi Henry ke jingwan ke jongpi kamdei ru tang na kamenta banya wan shan wan kemen Henry Hall ha ke jinglong samla ngidon gam ye kini ki bar khon ka ba kerpang ye kalong kani ke convention kan kring ye pigi kun samla ru nalor ke jingya jan ke jongpi para samla hindang nak susu ro banya itu itau banak pandan ke jingi ke jinga jan bat kerpang ka ba kham kong san e kalong ka jing jan ke jongpi shauble nangit ba kini ke laisi kindon shipun ki ke ba pikum ki kun samla pin sayo igi jing hikai ko pher kerpang ha ka jingem ka jongpi kum ki khun samla jong ka balang bat kerpang ro ka jingem ka jongpi kum ki khun samla ha ka imlang ka salang to kan mau samla be ba ka jingem samla ka jongpi kalong ka jingem ka koridor bat khamtam yani ya phi ki khun samla la shanya ba pidei kita ki rishat pidei kita ka lawe ka ba pernai jong ka ri be ke jongi penan kam hok ye ka jinglong samla ka jongpi kani ga de ka por jong ka jing tunju ha ka jingem ka jongpi wat bakla wei ba pila bakla ha ka jingem samla ka jongpi ka jingem syakmat kan don sibun ki jinge tengange ba ka jing don kum kini ke program bat kani convention kandang la ban penbet ya ka jingem jing kun samla ki jongi ban ngai ki jing ki bok ki brian ya baro ki nong ya lambah kamat jong seng samla Catholic nongpo parish ba pinang la ban kit ya ka lengkor ka bakhia kumno ban betini ki kun ki samla sha ka jingjan ya jingem ka jongki shauble rengkat ki samla ki bait bakin kenciu ya ka balang bat ka imlang ka salang ka jongi de ka ble sibon ya pi baro tai bagani ki laiski ki bansa pinsayo kanong ka jing ai ka kerpang ka ble sa ai ki bat khamtam ya pi ki kun samla na ka jingkit bok reng lang ya pi baro tai ba ble nang betinenti unang kurkur do ya ki si bandawan ki jingem ka jongi bat kerpang ya pi ki kun samla Muslim seng samla Catholic nongpo parish Muslim kabalang jongi kaskem kabalang kaskem rajai penrio tidak kajing kemen kepriya sopa yapi hakane kena pasni batnga dua airo ma ki e baro panjan hakane klasni nong kajing kerku kinong kajing e bat kinong ku spa ki treasure na kabenta kajing jopi kumpi khon samla kepriya sopa ka media badan hapreng jongi kerpang ka sound system ngawala penbiang penbit na dokumenta madya sesin ya pi iwe badan hangni barok badan sedin kan ka stage badan habun ki benta jong kajing pen ulong ya kan ka sengi ka bakhra jong ki khon samla jong ka parish barakawe sesin ngabya sobha ya ki president ki nongkit kam nadu ka snong nadu ka sub district badadu ka parish barakawe to play ungku kudo yapi kerpang ye ma palai baruki yang bah lawan benar ka pangi menta kani kejanbian Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai